Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Halor ke jingja ha ke jela Tripura, ha ke bakalami ka jingken ada pedang kisamla pulie na ke jai Rio Bengali, bat kisamla nagi jela ba pher jangan ikat hanci tai lamingi ha Ikfa University kemudian ha Kamal Ghat ha Agartala na kaliang kimi kikpa jo kisamla ba pulie ha kene skul ba ha ke jela Tripura kila ling apisa na markat kum ke jingyo jingtep bagi khon jongki gidan ha pedang jingshong air bat kim yo ru banwan pha shalayeng kumta khnang ba sarkar Meghalaya kan chim khia ya kene ha ka arhu pratrik mentau nailar arajar khat khandai kila le ikendo iki bor sarkar da ka baya kendo yung menteri rang ba kajela o konrad ke sangma kumjo bat yung menteri sarkar bakmi ikatnat ki kam penroi sor kajela uba hamlet sondoling ubra long teng ru unoyalam jakaseng ki samla pulie ka KSU halor kini jingja ka Ikfa University ke badan ha Kamal Ghat ha Agartala akabalami ke jingshong eri ki samla pulie na kini jela Meghalaya yo kandan ke jing persang thombore ki na ka jing bombyang kila jingeda kumta na kaliang Director General of Police jong ni ke jela Meghalaya ula shim khai kani da ka ba phunru shaki he pulet jong ke jela Tripura ha ka bana kaliang he pulet jong ke jela Tripura ru kila kular ban a ke jingeda ka paka ya ki samla pulie ki bana ki jela jong ni ka than chite lam ingi kan thup ru ya ki ba na ni ke jela Meghalaya nalor kani ha ka arp kandai trek menta hiu nailar arajar khat khandai ka kanhun ki pulet ha po ka jingelam jong Deputy Inspector General of Police uba MK Dhakhar IPS ringkat beruba GD Kharwanlang MPS Special Superintendent of Police bat laingot kikmi kikpa jing samla pulie kin salej syaka jela Tripura ban kmi yak jinglong jingman ha Ikfa University ha Agartala kim kwa ap ka jingjep sosi kenjia ki parado persnam jingi kwa ban kendu kerpang siam kolong ban sipian rekam ne kaliang siam la ai ka shran ya khmat mi kum ka seng harkat mi kwa ba pasai ke sengi ke sapa ka dedication na kaliang government rangkat bat ki bayi yang sen ni ban stage po Agartala mas thu kham sai nang ba namar kum kolong mata ji khna puli nang thi tua wan phai no sti e ngit ba ka government kala simkhian kam te ngit ba kani jingkan at mata kan poi support ba kan je pasopsi te tang ku kerwo wa khadu ko ong yang jong ki su kolong ba lada je ai je kini ki kha songot ki parro pasnam jongi kan thup bui samla garu kita gi Bengali badon po kabri nyutrap bat po jelai bro koi habat sim ke jengkit klik ngina kaliang kesem ngam nyula pan snap andai kan spoi ke por ba ngiru ngi haban jubab lang la kalong no volunteer pangkumta nakalian jongi kum ki kimi kpa te le sai ke singen se her se Tripura ngin lipet degi khmat jongi hi lade ba kalong kitegi ki para jongi kite ki khun jongi ki dan badan sete ki kwa ane ke station hadu mentar ki khmat jongi mlaban nyimpan laban UI ande video lene gua foto bekla sen pat yengi kalong ani kala long ima bha ngata ka daw kum ki kpa hingi kwa nangkong hingi kwa ban UI de ki khmat la jong ta la sai ke sngi ngini her no sete tengin pet hi ngin ngothu iki lene la kalong kat balong la kita la dangi la lapo hante la dangi i ke situation kalong kebal khamlong reski temban singin hab yalam no ikna kita gi para jongi lene ki khun jongi sene chlong ande kat kum jeng i menta platip i playo i kat kum news bopumi na po Tripura lap khajak ki news kilami dan kat kum record ka bangi kolek pan kat kum information bangla receive pan rek kam de sisa kumta kila belem bakadai ke raking bakadai ke raking henry kamdai ke raking nomor ba itu kena ke badang keti hang to ke top most ke senior student ke top most senior student dan kata kadau yela de rung ade bopas nang kete ke ju ke university habadang geno ke jingjia ngi kum ke senior student ngi kum ke top most senior student hi ngi shalit pen bah dan reg itu par ki khar Bengali ke ke lokal nang to teki sim kebuno yegini kena jongi da kabaki ong ba da ke mi na po hostel tengim ngim hunsho kata ke penlong no ingi kimi ba bangen tiang
Tengah sebut tu ki kena kin mi na po hostel. Kat kum ka university ki ong ba kin terminate no ikitu ki student na po hostel. Kin sa na sabar. Ka kata ka jengmut ka long ba. Da ka bagi sa sabar. Ka ban jia ki. No protection kamdon su ko ban yada ki. Ka bagi university ka pha ki sabar ka long ba. Kalau ko masuk IA. So ai penyam no kita ki kena jongi. Nanti kata ka penlong no ngi kum ki pa bengi simkhia ke ne kam na kata ka dawngi kendu yo chief minister mentan ru long ba le sai ke sngi katok an ne ngi lai penbet bangin ye here not stay de ka jengjia na do bas dang hitip hi ba kalong ba kalong kum ne nangkong ka jia hi pra bengali nangkong hi ka jia pra bengali kata kan the bengali ta sun rang bengali ulong haras sika kan ulong kren kan sleng na do sedong tim medeki tim si tim sang ru ladaki kita kin the menta ka jia ta college da kita kin the kinum ai phun number kum bapan me ki ikran bah ba kata kam jia tang kin the ni pelih re wat yaki ni ki kin the ki bana ko we ka state ru mending ngala yo ka message ngala yo bar kata ka tho ru na kita kin the ba kita kin the ki la kwa ban phla yelade ban long bakin plan bakin ni kena jongi kim long guilty bagam de jeng bakala jongki ndre kita kat ba information pan ngayo ba tangna po hostel kem sya ban mi ikin the na do menen hadu menta ka singa hadu kata por long kim pat yo ban mi na po ka hostel na kata ka daw kita kena kin namla ban ai kita information kata hai kan the nipali kamun mi sakhmat ban ai khubor bakam de jeng bakala jong ni kena del da pi pat ha khubor menta ka singi ko mi menen phim ngimla mundur syu ngai yela dele ngala shock ba ngai tu pi to we na ki student ro dang sudab ra e kali jong o ke eco sport dang sudab ra pla yo I thara ha ki news ba per ha ki videos ba per dang sudab ra menta dang saus ngi re menen par kala pra plom kala yo bom yo kali te perkhat ngi kimi pa katok ke jeng jot jong kali tu subun ada ki yo habreu le habayap ba menen ngi tadon bok hi andre de ka jeng scam jong gate collapsible gate jong to hostel tolong ki khangai ka tala kim yo suban rong supo hostel tengah ko mi pa tangum ta hi nga kwa ban yo I kita yo nga tengah don ni para la jong nga kwa ba ban yo I akwa ba ban la sai ka ngin yele ngin ya pliu jeng mut ngin ra ka we ka jeng mut la damaki ki kwa ban phai nga ko mu men ngikum kimi pa ngi de ban ra ba ki sedu sa seri la jong takamut ngin si pet ladaka to ka university kala ban pentenda ya kene ke jingjia tikila ban wan phai biang hadin bala dap soft load ikini ke problem bro kala mi kala dap mi news ro yela de ngala dap kran bat udisi jong ke Tripura bat district magistrate ngala dap ikran menne bat vice chancellor ngala dap kran ki ong but there is nothing teng hanre ngapat anda ngala ikran bat u ba ka don em kata ke list ba phila pemi khandai ngut ki khna kadan em kata ke list ba phila pemi na university ban pemi no ki sabar ki ong kadon tengah ong phila ne man safi kini ke problem kemut pin pemi ki khna na pin sa biang ki hostel na ki ong kata ngidang soft menta namar na kaliang jong kita ki nepali o ki bangeli ki kwa ban mi gitu ki khna na po hostel khnang ba la dakila mi na po hostel kinle kat ka bakiman kemut la dakit ni khna ki mi na po hostel kemut ke university kam don jeng ba khli shu la dong ka ege jeng jia sabar ke university kam don jeng ba khli shu